Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. U Sadio Mane uba dei u rangïalehkai jong ka Liverpool u la mynjur ban pynïasoh bad ka klub radbah ka Germany kaba Bayern Munich. Une u rangïalehkai uba ïalehkai na ka Liverpool naduh u snem 2016 u la rai ban mih noh na ka Liverpool hadien 6 snem ba u la ïalehkai bad ka. Ka dor ba ka Bayern ka la thied na ka Liverpool ka long 41 million US dollar bad u Sadio Mane un kamai kumba 3,50,000 paw ha ka shi taïew ha Bayern Munich. U Sadio Mane uba la ju tip kum u briew uba don ïa u dohnud ksiar lane a man with golden heart u la rai ban mih noh na ka Liverpool hadien ba u la thep haduh 90 kol na ki 196 tylli ki jingïalehkai na ka Liverpool. Lah ban pynkynmaw hangne ba u Mane u la pynlem ïa la u para nongïalehkai na ka Liverpool u Mohamed Salah ha ka jingïakhun na la ka ri ha ka Africa Cup of Nation bad kumjuh ruh ha ka jingïaknieh ban ïoh rung sha ka World Cup 2022. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba ka jingïakynduh ba khah khah hapdeng u Mane bad u Salah ban ïakhun pyrshah para ma ki na la ka jong ka ri ka la pynlong ïa u Mane ban ym kwah shuh ban ïalehkai na kajuh ka klub bad u Mohamed Salah. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor. Lada phi kwah ban tip balei ïa u Mane la ju tip kum u briew uba don ïa u dohnud ksiar lane a man with golden heart, phi lah ban comment ha kane ka video. Lada bun kiba kwah ban tip shaphang kane, ngin sa pynmih sa kawei pat ka video na kane ka channel shaphang u Sadio Mane. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ban ïashem biang ha kawei pat ka video, khublei shibun.